Haga jingle kai ICC Cricket World Cup G20 happening ka Oman, Persia ika Namibia. Haba pai shaka nga jingle kai ka long ka jingle kai ka ba internet ba ka ba baro artli gi kenhun. Ki Iakhait haka wat ka ba ningkong da marshis. Henry Deling ba ka super over ka Namibia kalala bat pelim ya ka Oman da cutaway runs. Hagaway par ka jingle kai G20 World Cup happening ka Sri Lanka, Persia ika South Africa. Haga nang jingle kai ka South Africa kala khor ka nam job hadin magalala bat limsuk ya ka Sri Lanka da Henry wicket. Pada haga nang jingle kai rang kawang ball back side jong ka South Africa u Modric ula khor hadu saw wicket but ai tang new runs na ki saw over. Haga jingle kai Serie A jong ka Brazil hapren ka Vasco da Gama Persia ka kenhun u David Luiz ka Flamengo haba phai shakre ka jingle kai ka Flamengo kala khor ka nam job hadin magalala bat pelimsuk ya ka Vasco da Gama hadu unriu lakaway. Pada haga nang jingle kai orang le kai bakan sai jong ka Brazil u David Luiz ulio ban Thep shigul na ka banta ka Flamengo. Haga jingle kai perlok hapren ka Germany Persia ka Ukraine. Haga nang jingle kai baro artli gi kenhun ki Iakhait klem la abat pen khijar nadu basrang ka jingle kai hadu bukut jong ka jingle kai wala kila persang ka tokan ne banyo pen khijar Henry gi klem la abat pen urlong. Haga jingle kai perlok hapreng ka Croatia Persia ika North Macedonia. Haga nang jingle kai ka region Luca Modric ka Croatia kala khor ka nam job hadin magalala abat pelim ka North Macedonia da laila not. Pada haga nang jingle kai Lauro Major ulay ban Thep argol na ka banta ka Croatia badu pasalik ulay ban Thep shigul na ka banta ka Croatia haga nang jingle kai. Hagaway par ka jingle kai perlok hapreng ka England Persia ika Bosnia and Herzegovina. Aba phai shik nang jingle kai ka England kala khor ka nam job hadin magalala ban pelim ni ka Bosnia and Herzegovina dan laila not. Badia gini gi lai gol jo ka England lai ob Thep nengkong leng ba Palmer haga minit ban riu peu u Alexander Arnold lai ob Thep ya ka gol ka ba ar haga minit ka ba prap heu san badia ka gol ka ba lai ob Thep da orang ele kai ba kan sai jo ka England u Harry Kane haga minit ka ba prap kundai.